Kublai pi baro ang ipidang subhay pi siya kani katup kubo man taga janmiat siya bangin sedang tungin niya pai shwa siya kimat bakongsan. On lejungo umintri katnat ya dari Rajnath Singh ya kale ladmi ka Ladakh. Pelong kabo penyat district ke East Khasi Hills ya ka jing test haki nriu tuli ki yau ki badon ha Shillong. Sipai BSF Shillong kum ka containment zone hadian ba arngot sipai ke BSF kila yok kem ya ke jingpang COVID-19. Bat maham ke soka Meghalaya ban penshitom ting e ya ki ba penken ya ki kendon COVID-19. Ki kubo ki babnya Menteri Ketnat ya dari Rajnath Singh ula penbej ban let jingo ya ka le Ladakh la shai ke sngi. Kani kan long ka jing let jingo ban ningkong ya ka Ladakh hadian ka jing ya kan at ka belajia ha LAC na do ubenai jemang. On sanran lang ya u do hedu ksipai u General NM Naravani UGOC Northern Command Lieutenant General YK Joshi hagane ka jing let Menteri un sapelong ya ka jing lang bat ki he sipai ban khmi ya ka jing long jingman ka suk kasan hagi benta mi ngi ka Ladakh. Menteri unsa khmi benya ru ya ka jing penkre baro katnat sipai bat ka jing trailang hapadeng kitnat sipai baper. Ka Bor Sanchar District ke East Khasi Hills kila pelong ya ka jing test hakin riu tuli ki jaka yau hasor Shillong. Ha ka bakran ba di news ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ikong Matsiu Dorwar ila ong ba kila pelong ya ka ni ka jing test hakin ni ki kendiat sngi beladab hakikat tu kat ni ki jaka yau. Katkum ka jing tu jong i kila temu ban le haki pratali ki jaka yau ka bakentup ya ka yau ha Laban, Pulu, Nong Mensong, Yaudu, Paltan Bazar, Madan Reting, Polis Bazar, Lajam Khra Bat Renja. Ila pentlip ru ba kila dep le haki riu tuli ki jaka long yau bat ila bandru ba ya ki nomuna jong ki apasan ngot ki briu na ka wei ka yau bakentup ya ki trai dukan ki nong yarap bat ki wei la dep shim bat la dep test bat la lap bakim don jingpang AA ru em. Abakeli lakin dang penyan em yakni ka jing test check dong bat kishnong namar ka jing kiu ka jing pang ha Assam iya thu ban ningkong kin hap ban khmi shwa hakni ka jaka yau namar kinong let nong wan hakni ki jaka ki khambon bat kumju ki jingra jingrong yakimar ki mata ka kham khia agaju ka por ka jala hadu menta ka don khat arngut ki badon ya uknyang jingpang ka bala kentiu ya ka jingdon ki nong yo ya ka jingpang sha ka sanpusan ngot hadu menta. Yes, we started this process quite some time ago, and in fact we had targeted about 8 market areas, that is Laban, Patan Bazar, Lemkra, Police Bazar, Polo, Nong Mensong, Renja and Madan Reting. So far we finished 6 of them. We are sampling about 25 people randomly from every market area. These include shop owners, handlers, people who are renting to these shops and so on and so forth. And so far of the 6 markets that we have checked, we have sampled, and the results have come in. All of them are negative. Ka Bor Sanchar District ke East Khasi Hills kelarai ya ke jakasa ke sipai BSF ke baha umpling Shillong kum ka containment zone. Aba pentip ya kani nen ke sngi Menteri Ketnat ke kot ke khia uba Alexander lalu hek uya thu balashim ya kani ke rai hadien ba arngut ke sipai BSF kila yo kem ya ke jingpang COVID-19 menta ke sngi ula ong ru bakam shongnia ban ken ya ke jaka ke sa ke sipai BSF baro ke wei kum ke containment zone namala dep penkerpang ya kani ke jaka katkum uba hek ke sipai BSF ki balayo ya ke jingpang kila yo sangut halor ka jingkeli ka jingyaper ha ki jingdon kin nong yo ya kani ka jingpang katkum ka jingbu jingken ka BSF bat ka soka jela Menteri ula ong ba ka jingbu jingken katkum ka jela ka long sangut kat ba jong ka BSF ka kantup ya kitu ki baladap sha test ha ka weipat ki jela tang ba ki bidang don sha Megalia. Isolation Dubai, isolated Dubai, given Monono through fair from the poor. You, the very isolated. Gimpat declare itu containment area, dan itu area besar awal nanti ini besar untuk publik itu area ini adalah declare as a containment area.
Ka sorkan Meghalaya kan ompelong syu ya ka jingle ya ki test namar ka jela hadu kat menta kelala bantek lakam ke jingpang COVID-19 kambha. Usembut Menteri Rangba ubak Preston Tingsong haba ai jingkren shaginong thok khubor ha ka singning kong baladeb ula ong ba kan long ka babakla ban ong ba ka jingle ya ki test ha ka jela ka long ka baduna. Katkum ubak Tensong tang hakine ki jingle ya ki test kamdei ka juba banyele persya ya ka klam COVID-19. Daga banjur bakasoka jela kamlong persya ya ka jingtemu benang penjur syu-syu ya ki jingle test ulo ong bakasoka kan sakmi punya halo kan nikamat ada ka yo ya ka jingkerpat nagi bo punya district neki district vigilance committee halo kan ni COVID-19 in the state. Our mechanism is in place right from day one. Therefore, the spread of COVID-19 we are able to contain it as much as possible. As much as possible, we are able to contain. It is not because of testing. It is not because we are able to conduct random testing, but because the system and the mechanism was already in place right from the border line. Kasokan Meghalaya kelamahan men penstom ting persya ikitu ki bembut i kendon balabata da kasokar banyadan ok nyang jingpang COVID-19. Usembut Menteri Rangba ubak Preston Tensong ulayatu ikila patai khubor bagasokar keladep ban penkubor yaki Deputy Commissioner bagi Superintendent of Police habarok ki district jong kejela ban pentrikam yaki ni kendon hakarukom ka berperkheng bat ban penstom ting yakitu ki bapenkheng yaki kendon balabu nak benta ka jingpang COVID-19. Ubak Tensong ulayatu baha ka jingelang bala pelong hinen gasngi ya kamat bayadai bat ki kendon bala penmi daga tanat ka kot ka khia jong ka jela ya ka rai ban bu ya ka jingkerpat ya ki dor bashnong bat kumju iki seng bahalang ban buat perking ya ki kendon. Immediately we decided today that a formal request will be made even to the local authority. The Central Kira Bashnong, the Ran Bashnong, the NGOs, different NGOs, to request them that the notification issued by the Health Department recently should be strictly adhered to. Menteri Ketenat Human Resources Development Ramesh Pokhriyal Nishank bat Menteri Ketenat Kakot Kakhia Dr. Harshvardhan henne ka sngi kila plelang ia ka drug hackathon lengba jong ka video conferencing ki menteri kila aware ki samla pulie ki start pulie ki start wat benya bat ki breu ki ba latibet bani shimbenta hakane ka hackathon bat ban trei na ka benta ban shna ya ki dawai ki bala ban yele persha e ka jingpang COVID-19 kane ka hackathon ka longkum ka sinjam bala yashimlang jong ka Council of Scientific and Industrial Research CSIR bat ka All India Council for Technical Education mentapat ngi pet chua ya ka jinglong jiman jong sin beneng ka jing shet jing trek ka sumleng ha Shillong ka long apusau point sau degree Celsius ha ka po men step bat khat khandai degree Celsius ha ka po janmiet ka jing sngam ka hau ka long khandai pun shispa ha ka po men step bat nyau pun shispa ha ka po janmiet ka jing half slap ka long iway millimeters ka sun beneng kandom lo ha Shillong bat ki jaka bemajan jawaban penkut ini pai biang sa sisian syakimat bekongsan on lejngo Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh ya kale ladak lasai kesngi banjurep halo ka jinglong jiman Ketenat Pahra ka than ni ka ladak pelong ka bo penyak district ke East Khasi ya ka jing test hakin riu teli ki yo ki badon ha Shillong Lapan bena ia ki jakasa ksipai BSF Shillong kum ke containment zone hadian ba arngut ksipai ke BSF la yok kem ya ke jingpang COVID-19 Bat maham kesokan Meghalaya ban pinstom ting ia ki ba penkheng ia ki kendon COVID-19 Te parlok kat tu ngila poi sebekut jong tuk kubo jing mentaga janmiet hadu bang ni syam pilasai kesingi haga jo kapo pibaro
Namaskar, this is Amitabh Bachchan. The novel coronavirus or COVID-19 disease can be stopped. Together, we can do it. All we need to do is to take some basic precautions.